Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Take kumki kaliram, hagador kubajam, taksaw point riulak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Presiden Kasenghitu ubak dan Bakhar, ulo angba naduk kipor kiba menshwa ke Sarkar India kam kensnap. Ya ki resolution na nikirai kiba ka yeng darbar thau an ke jela kalashim. Ula pinkan mau banaduk senam arhajar lawan ra ya ke resolution ha kabayadei ber ka an khalau. Hadian baka Sarkar kalakhang ban od dieng. Nang ta lawan ra resolution ha kabayadei ber udawyong. Dangshan ulo angru balawan ra ya ke resolution ban penrung ya ketien khasi haga kernet ke bapra bat ban pentrikam ya ke inline permit. Henry kini baro kimshin matrikam. Bat damenta ulo ang ba ke Sarkar ketemu ban wan ra resolution biang ban amsha banti uranium. Ulai thu baka hitu lalit ban ajing tho shong minturang ba ulam phanga yeng darbar bat baro ki MLA. Ba ki de ban bu dakapor ya ke Sarkar bakan ajing menjur ya ki resolution baka yeng darbar klashim. Bal ada kam le kumta kabha bakin chu resign no baro ban pinkut ya ka samoy trikam jong ka yeng darbar. Kini ko ola open letter hi kadai kenya kren de shapan ka phan ka badai halor uranium mining but ye ka resolution bal dan kam ban pinkut no ya kata ka culture le ne kata ka dustur ka ban supas ye ka resolution klen de implement te hagani ki shiti ni la tho ni la penpau ba ni ne kesen itu hadian bangi la pek hadian bangi la observe hadian bangi la i ba bon ne ki kan hon ba pher ki la dawa ban pendong ya kata resolution ne ban pas ka resolution jang uranium ban ne ban kan ban ti hoj ni mla ban len ka sarkar barin kila dat riwo kat kum ka cabinet haga jinyalam Dr. Mukul Sangma wa katu mut ki cabinet minister te mismo kumene ba ka sarkar NDA kala kan chai hapo kila patai kubor ba hakane ke assembly ka bansam up sautrik kin sara ya kata resolution ka ba kin pas menyekren ban kan ya ka jingti uranium hapo ka jela bajungi nisutna tenre skobo ipat nakaliang bajungi ni kwa ban pensmo ba ka resolution kam dai ka reserve kipat ba ki di bantip kipat ba ki don ko hok bantip ba kani ka resolution kan sakut hanno ba kan ya hanno bali ni haban kren kita ngin kwa ban shukun shai khindia ke ai ka ba ajar ladat fikan mau nadu ar hasna ar hajar kila ada pas ya kata ka resolution habaya dai kan kla ladat fikan mau husnan khat khnai spa terter khnai spa khnai pra ka yeng bisa beburong ke Supreme Court kala kami ya kata ka jimpa ding apa ke jela meklia dan kalian ke sarkar meklia hatu ko por kila pas ka resolution ka khat lai ter ko per araja Kenang ban yok yang ban ailat leni ban odiem yang leni ban yektek an klau bakan sinchat kadar hi da kata ka state lena ka jelam khalia kabar ka resolution kadai halor doyo kiban kila pas ha September arajar khasan kata kadai ka second resolution habaya dayo doyo kaba an ong nok ILP baka mun kontrol ya kenjen kasi kila pas arajar ka kendal kande ka second last but last kande ka resolution halor jum uranium te kumba pila I kini ki postar bani ni la shna muni krenshai ba ka jingin ko dawa hi jung ka hito ko ong ba kumne hito minimum demand every resolution should have must have a roadmap bling ya haban kren kumne nomor ba barok hak kini ke resolution ki bala de pas Nimlah banlen ba hadian bala pas ya resolution kala don ke jingya thakti ka don ke jingya tisha ka don ke jing comment kikut tang hapo kamera jung ki news kikut tang hapo social media kikut tang news ki kita ki duliat lan ki kot resolution kisah kot bar kisah
kisong kumpum no hapok peduli dan hapok sekretariat tengi pan kalian ka sengi smukya ba yeke resolution dei ban pentrekam bat ni airu kane ka suggestion shaka sarkar bat shakin repomot ki MLA ba ki dei ban shimna ka senjam ban tho shaka sarkar kami daga ba shai ba pan kren ba ban ai kata ka ultimatum dan ia ban ai kata ka dorkas ka ba tingge shaka sarkar India balara ka sarkar India kam pediang yeke ni ki resolution ki bala dak menjur natu arhajar ter hadu ba kan yakan ka uranium ro ka sarkar baki kato bat porok kini ki MLA coba Meghalaya kan ai kata ka ultimatum ko balai banai bat lada ka sarkar India hi kam sngap ya ka sarkar jala hadian ba ai kata ka ultimatum te ngira smo dei ba kani hi ka assembly Meghalaya legislative assembly ko kon thok ya bara khot kin ru phomot ki MLA kin resign no lani kin her shukino kin pen isi sha ya kata ka jinglong sincere ka jongki baki it ya ka jatun riyo ba hoy nimla banlen nila iro ki politician baro hoy ki ong ki it jatun riyo temen ta ni kren bet ka balong constitutional ka balong ka pum ka ain ka riti sincere jong pat ba jong ri ni hi baro ko wei tengi bu ka ne hakmat ka suggestion sha ka sarkar Meghalaya pachikin ki MLA baro baki dei ban shin ni ka suggestion ban ai ko bating sha sarkar India khnang bakin trekam kani resolution bat lada kas kini ki in real homot kim tre ban le kum ta ko ka pen i shai ba kim e jat ban real kim e ka brin no tre kim e ji ya ka jala Meghalaya pada kim ba nadu ka andiem empat trekam nadu ka andu yang empat trekam ta shu thok skor la shu pembit da kata ka kumbaga don ka tintin ka baki om ka pembit sansnan ngopman ka sansnan hoy ngila lapshai bat ngila su tengi ai ka tani ka open letter bat ya ka suggestion badeban penduk pendam ya kata ka rukom pas resolution ka ba syukut tang ha ka jing ya kran klem dala ban implement ya ki resolution tengi na kami ka juni kentu ya ka sarkar ba ka deban shim ya ka ne ka ya ka gajing ai ke jumut ke juni namar ndei be yo nam ubai arno ndei ka yo nam hi ka jat ndei yo nadu urit ya hadu batri bala namar baro khot kini ke resolution ke dei ka bakta ye ka jila bat lada ka jila me ka dia hi bat baro kinong lam namong kita kin group umot ba kinong lam ya kata kita ki ba dei ki representative elected ke ba ki pada ki la ha ke ni so bat ong kumni lada kinno ban shim ni ka ne ka senja ter lada kino ki kena hon seng lane pressure group kimi bandawa ILP lane ki be mender lane ki ti doyong be an lada ki ading be an sarkar hi impha kane to korwo ka sarkar hi ba kambet ban le lane ban ta ai ru impha kane ka korwo ka basai lada kino lada ki chi sha ka chatn ri nyo tre lada kino chi sha pan pen i ya kata ka mai kumba ki pada kila pha ya phi ban ya khun nabanta rit ya nabanta ka hok nabanta ka khndo ka sia chong ka bri nyo tra chong ai ka jelahi Meghalaya baro pa ki de ban shim ya ka ne ka jing ai jumut shim long ram ba de ban sem sin ram pen i ba phi e ka jet pen reu pen i ya ka sa ya ka sarkar kami ba ni i chi sha ya kari ba nin ha ban le ya ki ne ki barang close fight Kabadon itai berintai yang inu kano la kano kaan kabanu wansha ni nila banya keren baling habun sini kan ka close five kadai nomor husnan haknai spak handai kundai kaju kalawan ka instruction na sarkar kami ban penkelador ya kesik syadot hendrai dakijing start ki MBC hatu kopor ko sheja kandai spak handai kundai bak lingdi bamkwar luar boleh ila thor ka sarkar kami ila pendi ila pensyai ila da thor ruba idon ya kata pensiunan action ka badairu ka khanyo tre ogos nas pa sabu khara ka de ka red letter de te habaye de bekta ki ansh khndo ki an club ka riti ka dustur ka culture ni dang yakran ni dang yate hadu bunta bawat nim phat merge ba ka sarkar India hadu bunta ni dang
ya dei katang baki halaki instrument accession baka annex agreement Henry ki an ki baper hadu menta ngidang ya keren na kapor ba balai ba hadu menta ba hapan mi kumne bang hap ya tung khu namar ba ya kan ni kan national solemn commitment phala ban pembet hadu menta kepada bat ngala ngan prefer ba hadu menta kalau lebih kenal arah kat sau link ba Ministry of Home Affairs kalau hak ke city so chief secretary pan report hala pan implement ya kan sama accession hapo ke kasistia ke habi dei ba kata ka ba yang ki an kendo kini kata kadang dei kamat ka ba midang keren te ka kamram pat jongkin riu pau ni ya keren specific ya ka resolution ka ba kila wanra po assembly khamtam ya ka ILC ba de kentian ke kasi ka ba ho ar hajar kat kendai ka parok hat ke jela ka meklia kila mi madan kila mi surok ban snap ya ka rai jong ka dorba thawan ka henry puk wan corona lip no klek no lek no kinong kita kinong yalam wan no to giwe te hakani ka minum aila shu min ong ye min ong biam ba lada ka sarkar jela ni ka don ye ka jingkit kli ka dei ban pas da ka wait ultimatum la ne ka wait jingtho shak sarkar kami ban ai ru ye ki ka deadline ba lada live nai phim implement ya ka resolution ka bangila depan pas min result no ya ka house kata ka sur ka depan mi naki ndru pomot ki amale kila dari kitip sama ka history ku jungi kinum pak ban kran ka hindi ka basmo thala ba haba min dalaya kran ya kata ka hok kata ka history ka culture ka jungi kita juga syong hante kita undum kimpat ya sunfo bahwa kumbo mo ya pihinen ka bahaba ya dei ba uranium Kani ka topik undo ka imbian hadiah do ada penriwo daka sarkar kan itu husnan al-hajar khandrio tabali ka dam imbat hoy hadiah baka imbat nilai baka ni ka sarkar kan itu ko ong ban wanra da kata ka resolution ka bahapala tangba kan ngidam kami ka solution kan jayu ba la da pasi kan ka resolution kin sa thok yang ki pada kin sa ignore yang ki pada kata da mumla ban dia Iperti yang tau ki Iwan, ko wi ko prom ko au khanai phi. Ivanไปคอนแรมกว่าลายสกอมคันตอมฉันแน่พลังนี่ทำเป็นบทอย่างกันหลักพา Bon sen ki brum juk kli pha ki yang tang ki khmat phom chna yi yo phayo dai กองอีวันอ่องเราเองก็เป็นผู้สูงยากรำมอต่อระบุนรายกรำเต็มเอเทียร์ดีพี่ก็กองกันนะ อยากคิดวิวงานนี่นะมาแม่คิดวิ่งมาวันนี้ตะวันแอมยาวฮะ em sẽ là ngâm sang kéo vào cậu Dah minum pedi yang pi ke kuat ulai ni training ke boleh benai ni mata bau cina bau sains suruh. Ngak ko ai ama lai. Tang hikai ni suruh ya gini perlok dewa wong. Hikai ko nongkong daga sampel desain ko ar dah hikai daga desain mana je ya kan ya sampel desain. Segini ke cek tu ram sorkar mah. Kampung dah terang la do mesin dia sikit dah kamu kuat.